Katana juga Krishi Vigyan Kendra ICAR Research Complex Umiam menta ka Sngi ka khanyo tarik unai lur aja arpo kala pulong da ka program ban Rakhe ka Sngi Kyrpang ya ka bla tip kum ka Poshan Maah ya ka bla Rakhe mala ubanai nai lur bar ya kani ka program la pulong hapo ka yeng dor bar jong ka Nongpoh lawan ban ya shib benta lang ha kani ka program do ba Meryl Bonds aim MLA ka Nongpoh constituency ka mukongsan ha ka jedan lang ru ba plela tiuso assistant rang ba shnong ka Nongpoh ki officer jong ka KVK ki bakintu bi ka Eliza Emle Senior Scientist but Head KVK Riboy Kamosami G Das Assistant Senior Scientist Head KVK Riboy but QA Kathong ka khmat e bala Rakhe ka ni kasngi kalong ru ban la ban kin jo cha kathong bala bo da ka sarkar kame ban pulong e ka ri India barok ka wei ka balait na kijing chtam hapdeng ki khlong khana bar hapdeng ki long kame ha ka be de ba ka jingbam teimet hapo ka snem aja arpusan Isong kemen ban ihlen kasngi yang ka ni kijing Poshan dari ka inisiatif ka bala Sim nakaliang jong Krishi Vigyan Kendra nanti napo ICAR Research Complex keberadaan tidak po mengyam itu. Lasisya kakam reduki kalau nanta garam kalian ban ai disembay ban ikendu kinong rep kumno ban lanjusu ya SNG kinong rep bertentang. Karena jadi ka jingpetha ka ba Kyrpang kabalawan nakaliang jong sorkar kumi ban betha yang kini kendra ban yarap yaki ke angkan wadi senta ban sam ye gini ki sembai jhur kat ki badon na ka banta ba thum ha gini ki kitchen garden ki badon la bande hajan akan wadi senta la ne amundon ha thum hayin ba kin la ban ai na ka banta ki hap ke bari ki no kimi ba kata ki ting thumu ka ban kalian jongka ni ka Krishi Vigyan Kendra kita